kubor nakaslem jong unongsan Hima. Mr. Konrad sangma Ukraine kilat pathai kubor mentan ni ka janmit but u bo jingkuli ya kani ka jing yakhi ka jonga ba Shong te khmat Gate Secretariat but ngakwa ban ong ning kong eu chief minister ba umde ban long kum u deputy chief minister ba shukran halaer namar ba kini ki number bu pen mi mentakas ni deh kila kala nak ki number ba pen mi u deputy chief minister tiki di bandar le homework shwa ban yo thek pathek kita ki number kat nu ba apply kat nu ba yo kat nu ba dang sateng kum ni hamtai bat ngakwa ban ong kum ni bah ka random survey bangile mangi kini ki number ba ki ong maki tangkat ni ngot ki 4 yo menta kam de ka jing shisha kan ma ba ki don ki tu ki bang yo tang news pa kat house pa ki don ki yo house pa te ba kan urkom ti kidi benda wat benia shwa bakin keren sakawairu kan ma ba kani kada dei ka kam ka bala sa teng mentala shis nam shiteng ti ngasngo si ba uning chief minister jaka ba un penstat yaki kam ban ong yaki officer ban tre benia mo ban persang ban penmi ki excuse neban ai daw balai kam tre kam kani ti sakawairu uong hana ba ambit man Shong hakmat Gate Secretariat akwa ban ongkum ni katuka surok nto katuka gate nto katuka building nto ka dejong ki Paidbah ban ngi don ki hok bangin ya yung yang in Shong kat hap Himon ban ngi don ki hok ru kam tam habangi kwa ban pun snow ya laki sur habangi Shong ka bajai jai peaceful demonstration bangin le ya kata hakajaka bangi nirai uong hana ba kata ka jing Shong jonga marwai hente ka long security threat ne kata ka bajing up jing ma ngakwa ban ongkum ni ka security threat ne ka jing up jing ma ka long ka jing bom sut nyaw u chief minister ba ka jing yaki Paidbah ka don shisha kam tam na do bawan u covid ba ka ni ka jing ang no jong ki ban yo ka ni ka 8,000 sispa bat san hajar ka day na mar bakila shempalat ka jing ba ka jing bom sut nyaw ba ka jing iben yaki habaki bot din yakani ka hok kata kada ka security threat ne ka ba abjing ma ya ka state ba yang ni kinong shong u chief minister u ongru u persang ban bojing kuli hana balai bangale kumni ka ka jing thumu ka jing thumu ka sai kadar ka jing thumu ka long ban pen yo ki Paidbah ya ki hok ki badai jongki bat u ong hana ka dei ka ba bakla sa palat kan ka jing le jonga kumni ngakwa ban bu jing kli ka babakla habangi pen i ka sarkar ni pen i ki Paidbah ki bapau shai naki kot ki sla ba yo lum ling ba ka ati ai ba ai ka sarkar hi yangi kala along ka jing pen thami ban syokran tang man la jing hau kum ki ong mo ti sakawairu naru pas dang hadu menta ka bangi ong ya ka sarkar bakale ni ong bakalong incompetent inefficient ka bamut ba kam inang menteri kam im don mon menteri kam hamle asis nam shiteng menta kata ka bangi accuse ka sarkar ne bangi kidokti ka sarkar halor kani ki ong hana ba dalai leru kimnum la padiang ya kata ka jing Shong jonga hakmat Gate Secretariat hendrengan ong yaki ka bangim la padiang bangi ki Paidbah kalong kan ni ka jing bom sut nyo ba ka jing ngap jar uong hana ba ladaki Paidbah ki don jing ki di ban wan hana ban ya keren kanu pautuli ki email ni la da pa kanu pautuli ki complain but ki follow up complain hato umnang ban play ban pet ki email ban jubab yangi mentau uong hana blai pim wan ya keren hendeu sni mentang ala Shong hakmat secretariat man ka sni ya lenting nang tu ba chief minister ba deputy chief minister ba ki baik minister ki ngap ki hadian kita ki Jong ki balong illegal by the way te kum kan ni ka sarkar ka banyo benye ki brio bat ya kan niru i habu jingkeli bat ka de ka negen ka bangim la padiang mde ka ta ka jing Shong jonga ha secretariat kim la padiang maki ka jing trekam torti ba ka jing hensting ka sarkar ki hok ki Paidbah ka de ka bangi
dalai ru ngim num priang bat ngan Shong hante kum mangalakular bat hadu bakin dalla sisa ban penkhut ya gani kakam nama kani ka datang ka wei kakam ba ithurmur korkom trikam kin bonshu ki ladang ya wat penia bat sa sisin ngakwa ong ki Paidbah bangim dei ban sha penting mo habaki kren he na ki kren kumni na do chief minister sharum nama ka hok chungi